Ni pediang sung bahaya pi syakani ke jing hikai halor ki PHP cookies. Cookies kidai ki benta badan kam bah habashna ye ki websites bakerpang hakaba pi bo ye ki jing tip syapang user. Ka definition jong ka cookie kadai, ka set jong ka data bala buah ka computer jong pi, lani ka computer jong user bala buah da ka web server. Kani ka mud bahabangi let ka website ki jingtip jongi la buah bat la pendan kam habangi let biang sa shisien. Ladangi jiet ya ka option kum remember me. Kenang bangim dan kam ban login bunsin. Tang ba lada pi klem check ya u button kum remember me pin la ban yadai bat ki sessions ki bakhang no hamar ba user ukang no ya ka browser. Ti ki sessions la pendam ha kata kapor tang baki cookies la bu na ka benta ban pendan kam hadin habut. Ti tungin sedang shisendan hi ban pet kumno ban shna ya ka cookie. Pilih ya kani rak ba pendan kam ya ka set cookie function. Ka function ka shim santali ki parameters tang bangan pendan kam tang laitali. Ka baningkong e bakam dan kam ka bangan pendan kam ka dai ka kerteng jong ka cookie ka bangan set shanim. Ka ba ar ka dai ka data ka badan kam ban bu hapo kani ka cookie bat ngan type Alex hangni. Menta ka babuat kadai ka bakam e kendiat. Kadai ka por ha ka ba ka kut. Menta kani kadai ban set haki seconds. Bat ban kadau ya kani ngan shna ya variable bakerteng exp na ka benta ka jingkut bat kani ka yaringkat bat ka time. Tungan pendap ka tu kani ki value hangni. Ya menta ngan pendap 0. Tilada nga iko ya kani hangni bat ngayat laj na kani ka cookie function ya menta. Ngan chu iko ya ka por hangni tang ban pen ya pi ke ka bakale. Titungin refresh. Ti pila ban yo shibun ki digits hangni. Menta kani kadai ka timestamp baper. Bat ka timestamp baper kadai ka number jong ki seconds hashwa January the 1st 1970. Ti January the 1st at 12 a.m. House name khat khandai spa nyopo. Ti pila ban yo yaka hangni. Ngatharai ki number jong ki seconds hangni ki yaringkat syaka tarik hakisngi banwan. Tikum ka nuksa ya menta pila ban yo kani prapupra. Menta prapu khandai bat kat bar nga refresh haman ka second kani ka kiu. Ti hoot kani ka long ka bayarap bahaban at ya value batikna hangni. Menta ngi haban wat ya ka por haki seconds jong ka sngi namar nga kwa ya kani ka cookie ban kut no hakashisngi. Ti nga multiply arpusaw dahan rupo ban yo ya ka number jong ki minute hakashisngi. Bat nang ta multiply ya ka jubab dahan rupo ban yo ya ka number jong ki seconds hakashisngi ka badai prapun riu hajar sauspa. Tiladanga bujli 0 da prapun riu hajar sauspa ngidon ya variable expire ka babat ya ka por hagisngi ban sawan da kashisngi. Bantingka ya ka por nga copy ya kani bat ngan pendap ya expire variable jonga hangni. Ti kani ka function kan set ya ka cookie bakerteng name ringkat bat value jong Alex bat unkut hakashisngi read aki seconds da ka bapendan kam ya ka time function hangni. Titungin refresh ya kani ka page but hey ngila yo ngimdan errors ka bamut bakala trekam. Menta ka bangan le ka day ngan pendan kam block ba comment siya ka comment na lor kini barwa. Bat hapo kani ngan iko ya kani ka cookie. Tangba ka daw banga comment ya kani ka day namar ngamdan kam man set ya ka cookie man ka por ba user one siya ka page. Nadapi pendan kam ya ka login script bat pi ailat ya user man login siya ka website jong pi pindan kam ban kmi ya kani shisien bat nangta ya ka cookie ansabu. Bat pila ban pendan kam ya ka hakani ka por bangila set hangni. Ti kabangan le ka day ngan set iko bat ngan pendan kam ya dollar sign. Map ya nga underscore cookie. Hangni hapo kadon ka kerteng jong ka cookie ti ngan type name. Refresh bat pila ban yo Alex. Pila ban check ya ka. Wat lada nga khangno ya ka browser jonga restart ya ka computer jonga bat one pai biang syakani ka page kandang read Alex nama labu ya ka haka computer. Ti mental lada nga haban set sa kawai ka cookie shuong ngan set ya ka waipat ka cookie hangni bat kani kandai age bat ka age jonga kadai khat khandai. Bat ka tarik bakut jonga ngan shubu kum kani. Ti tungin shubu ya kani hangni hajrong. Nila ban bu ya ka block ka bakamen bat ka line comment ban bu kuit bahaya ka. Ti na ka benta ka tarik bakut ngan set ya ka waipat ka cookie hangni. Bat katay kan don ya ka ju ka tarik bakut. Tungin pet lada nga yo ya kani ka baday. Ti ngin yat lat na kani. Ngila set sa kawai ka cookie da ka ju ka tarik bakut. Tungin refresh. Ti ngila dap set ya kani. Ti kabangan le ka day kamen ya kani bat hangni ngan iko ya ka.
Ti POE pilak ban set palat ban ya kawai ka cookie ha ka page. Tungin refresh ya kate bat ngila ban yo kat kendai. Benta ngila aru ban set ya ka cookie ha kawai ka sentence. Na ka benta kata ngan type echo_cookie name bat ka jing penyes no is bat nang ta penyes no ya ka age jonga. Namar kata ngindon ya kawai ka sentence ka baong Alex is 19 tang na ki cookies ki bangi labu. Bat sa sisien ladang ngakang no ya ka browser jonga lani restart ya ka computer jonga lani 15 yang arkanta hadien kani ka jingtip kan dang don ha kani ka computer bat ka long bala kre ban sya pendan kam da kani ka page. TPOE ba ki dei shisha ki bayara bha bat suk bha ban shinaru bat suk ban iko sya user. Menta kadan ka function bangila ban pendan kam bakerteng print r lani print_r bat ngila ban iko $_cookie hangni ngila ban align ya ka kham hadien refresh ya kani bat phila bat yo I ngi yo ya ka array hangni bat ngi don yo value ba ya pher ngi don name bat katai ka ringkat bat Alex bat ngi don ya ka age ka ba ringkat bat khat khandai ti kini ki cookies bat yaki la set bat kini ki values jong ki cookies kani kala ban long ka bayarap baha lada pikwa ban iko ya kani shaladi ti menta ka don sa kawai ka function ka bangan sa le ha ka benta ba ar jong kani ka jing hikai bat ngan pendan kam ya ka if statement ban wat lada ya ka cookie la set ne em bat ngan pen I ya pi kumno ban unset ya ka cookie ti siya syambiang bat nga ha ka benta ba ar kublay shibon nga imeburin na shilong nga dap na ka benta ka spoken tutorial project